Nga ap da ka jingsngewkmen kaba khraw sa shisien ba nga ïoh ban ïakren bad phi ha kane ka por. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei u don ruh ïa ka ktien kaba khraw na ka bynta jong phi ha kane ka por kaba mynta. Nga ainguh ïa U Blei katba ngan kren ïa phi, ong Trai kaei kaba ngan kren. U Trai u ong don shibun ki briew ha kine ki sngi bad khamtam ha kane ka por kaba katba phi nang peit na la pdeng jong phi, phi sngew kumba shah teh shah khum ha ka bor jingpyrkhat ka jong phi, ha ka mynsiem ka jong phi. Na la pdeng jong phi phi pang ka jingpang depression, phi pang depression, phi shah teh ha kane ka jingpang depression. Na la pdeng jong phi phi shah teh ha ka jingsheptieng, don ki briew ki shu sheptieng beit. Don ki briew ki shah teh ha ka jingpang jingshitom, ki shah teh ha ka ïoh ka kot ka jong phi, phi trei katba phi trei, phi dap ha ki ram ki shah, phi dap ha ki jingeh ki jingïaleh bad ka pynlehraiñ na ka jingim ka jong phi. Na la pdeng jong phi phi shah teh ha kum ki samla ne ba kham rangbah, phi shah teh ha ka pornography bad ka bym ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Phi shah teh, phi kwah ban lait ruh hynrei ka teh shi teh ïa phi. Bad na la pdeng jong phi phi shah teh ha ka bor ka kiad, phi kwah ban lait na ka kiad hynrei phim lah ban lait. Bad phi ïaleh, phi la pyrshang ban ïaleh da lade, hynrei da la dei utu ka por ka met jong phi kam ailad bad kumta phi poi shajuh shi shajuh. Na la pdeng jong phi phi shah teh ha ka bor jong ki drugs, ha ka bor jong ka awria, ha ka bor jong ka tanglam. Bad phi la ngiah ïa kane ka jingim, phim kwah shuh ban im kumne, phim kwah shuh ban ïaid ha kane ka dur. Phi la sngewthait ïa la jong ka jingim, phi la pyrshang hynrei phi phim lah. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka miet ka don ka khubor kaba kmen ba nga kwah ban ong ïa phi, phi lah ban leh ïa kata, ban lait na kita kiei kiei baroh. Na la pdeng jong phi phi don hypertension, ka jingpang hypertension, phi shu tension beit. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka miet, ka khubor kaba kmen ka long ba U Jisu u don ban pynkhiah ïa phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki briew naduh mynshuwa myndai, naduh ka por jong Adam bad ka Im, ki la kohnguh ïa u Soitan. U Soitan u ong lada phi bam ïa une u dieng kam lei lei ïa phi, phin ym ïap. Ba ki la bam, sbak ki la shah teh shah khum ha ka bor jong ka pop. Namar ka jingleh pyrshah ïa U Blei ka dei ka pop keiñ. Bad kine ki la leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, ki la leh pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei. Kumta keiñ ki la pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong u Soitan, uta u bseiñ tymmen, uta u bseiñ ba don ha kata ka kper, bad ki la bam. Bad haba ki la bam, ki la shah teh sbak, ki la shah teh, ki la shah khum, ki la shah ring mraw ha ka bor ka jong u bymman u Soitan, uba long u nongshukor, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad naduh kata ka por ym don jingpyllait shuh ïa ki. Bad U Blei um banse, hooid U Blei u dei uba bha, u dei uba bha, uba leh isynei, hynrei namar ba ki la sait lah ïa u, namar ba ki la ïaid palat ïa ka hukum ka jong u, U Blei wat la la u long uba bha, u hap ban pynmih noh ïa ki keiñ na kata ka kper Eden. Ka Eden ka dei ka spot ne ka presence ka jong U Blei. U Blei u hap ban beh noh ïa ki. Ka dkut noh ka jingïadei ka jong u briew na kata ka presence ka jong U Blei. Bad u briew u la long u mraw naduh kata ka por. Bad dei hangta phin peit ïa ki khun jong Adam bad ka Im, ki la, ba phin peit u Abel bad u Kain, ki la pynïap shipara. Bad ka la sdang ka por jong ka jingjynjar haba ki briew ki pynïap ïa ki briew, ki ïashun iwei iwei, ki isih iwei iwei, ki ïakhie thma iwei iwei. Bad kam don ka jingsuk, kam don shuh ka jingkmen. Bad ka pop ka la synshar, bad u briew baroh u la shah teh ha kane ka pop. Bad ka Baibl ka ong ïa kata, ngeit ne phim ngeit ne, phi sngew dei ne phim sngew dei, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka pynskhem ïa kata ba baroh ki briew ki la leh pop. Ka Baibl ka ong, phi pule ïa Rom lynnong kaba 3 dkhot ba 10, ka ong, don uba hok? Em, ym don uba hok. Bad ka Baibl ka ong ba baroh ki la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Kaba mut ngi la duh ïa ka burom ka jong U Blei. La dkut kata ka jingïadei u briew bad kata ka burom. Ka burom ka la ih noh, la dkut noh. Bad ka long thik kum katu ka kali ïa kaba la weng noh ïa u battery, lane la pyndkut noh ïa ki wire kiba pynsnoh ha u battery. Bad dei hangta ba kata ka kali kam lah shuh ban ïaid namar ba ym don connection shuh ha u battery. U Blei u long ka jingim. Bad ka pop ka pyndkut ïa u briew na kata ka jingim. Bad hangta phi hap ban sngewthuh ïa kane, ba u briew haba u ïap u hap ban ïap. Namar balei u hap ban ïap? Bad ka jingïap ka jong u briew ka long, haba u briew u ïap, kane ka mynsiem ka mut ka mih noh na kane ka met. Bad haba kane ka mynsiem ka mih noh na ka met, kata ka long ka jingïap kaba nyngkong. Hynrei ka don sa kawei pat ka jingïap kaba ar kaba kham shyrkhei. Bad kata ka long haba u briew u don ha ka pop, kaba mut ym don connection shuh bad U Blei. U Blei, U Jisu u ong, nga long ma nga ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. U Jisu u ong, nga long ma nga ka jingim. Ka mut dei ma u uba long u tynrai jong ka jingim. Dei ma u uba long u tynrai, u source, ne u tyllong jong ka jingim. Kata ka power, ne kata ka bor jong ka jingim. Dei ma u uba long ka jingim. Haba u briew u la leh pop ïa U Blei, kaba mut hi kata ka connection ka la dkut ba une u briew um don shuh ïa kata ka source, lane um ïoh shuh ïa kata ka source jong ka jingim. Ba dei hangta ba u briew, haba u ïap kaba nyngkong, u ïap ba ka mih noh kata ka mynsiem na kata ka met jong u, hynrei ka jingïap kaba ar ka long ba ka mynsiem ka jong U Blei kam don jingïadei shuh bad kane ka jingim ka jong U Blei. U jingim, namar U Blei u dei u jingim, u dei u life. Te ha ka pop ka pyndkut kein. Ba dei hangta ba u briew namar u long u mraw jong ka pop, u hap ban ïap ruh ha ka jingïap kaba ar. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba U Jisu da lade u wan ban ai biang ïa kata ka jingim. U invite biang ïa ki briew sha kata ka jingim. U wan ban invite biang ïa ki briew. Bad phin kynmaw ïa kane ba U Jisu u wan biang por. U Jisu u khlem wan shuwa lane u khlem wan hadien. U wan ha ka por kaba biang. Phi lah ban kylli balei ba U Jisu u wan ha ka por kaba biang. Kumno u wan ha ka por kaba biang? Ba nga ju kylli kane, balei ba U Jisu u khlem wan ha ka por jong u Moses? Ne balei ba U Jisu u khlem wan ha ka por ka jong u Isaiah, ne u Jeremiah, ne u Ezekiel, ne ha ka por jong ka Testament kaba rim? Balei ba U Jisu u khlem wan? Kata ka long ba U Blei u buh ïa ka por kaba dei biang. Phin kynmaw ïa kane, ba ki khun Israel ha ka por ba ki la leh pop ïa U Blei, phin peit Jingkheiñ ka lynnong kaba 21, ka dkhot ba 9, naduh ba nyngkong ter ter phin da pule hangto, phin ïohi ba ki Israel ki leh pyrshah ïa U Blei, ki la mane ïa kiwei pat ki blei, bad kane ka dei ka pop. Bad haba ki la leh ïa kane ka pop, ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba kita ki saiñdieng ki la wan ban buh ïa kita ki briew. Bad bun na pdeng jong ki ki la ïap, bad bun na pdeng jong ki ki don ha kata ka jingpang namar kata ka bih ka don hapoh ka met jong ki, bad ki la ïam, ki la lynñiar ha kata ka ri khlaw. Bad dei hangta ba U Blei u ai ka instruction ïa u Moses, ba u Moses un shna ïa uta u dieng, un pynïeng ïa uta u dieng, bad ha uta u dieng un shna uta u saiñrnong, bad un wah ïa uta u saiñrnong ha uta u dieng. Ka mut u dieng bad u saiñrnong. Bad uno uno uba peit ïa uta u dieng, uno uno uba la ïoh ïa kata ka jingpang ne ba don ïa kata ka bih jong kita ki saiñdieng, kin peit sha uta u dieng. Bad haba ki peit sha uta u dieng, ki ïoh khiah. Bad ka la jia shisha kumta ba kita ki briew kiba la ïap ne kiba la jan ïap, kiba la pang ha kata ka bih jong kata ka jingshah buh ha ki saiñdieng, ki la peit sha uta u dieng. Bad haba ki la peit sha uta u dieng, ki la ïoh khiah. Bad kata ka dei ka jingshisha ba ka Testament kaba rim ka la ïathuh lypa ïa kaei kaban sa jia ha U Jisu Khrist. U Jisu u dei ma u uba u dei ban long uta u bseiñ rnong, phi, ka bseiñ ka mut ka kren ïa ka pop. Ba U Jisu halor u dieng u bah noh ïa ka pop jong ka pyrthei baroh kawei. Ka mut U Jisu hap sdien halor dieng. Te shuwa ha ka por ka jong kine ki syiem myndai, kaei ba ki leh ha ka por Babilon ne Mid Persia ne kine kiwei pat ki hima, ka rukom pynïap jong ki ka long ba ban shu khrai khlieh ne ban shu sdien phasi ne ban shu lynti thymmai. Te U Jisu u khlem wan ha kita ki por namar balei? Ïa u dei ban sdien halor u dieng. Te dei hangta haduh da wan ka hima Rom. Ka dei tang ha ka por jong ka hima Rom, ba ka hima Rom haba ki pynshitom ïa ki briew, ne ki pynïap ïa ki briew, ban ai ka death penalty ïa ki ne ka death sentence ka long ban sah halor ka diengphna. Ba dei hangta ba U Jisu wan ha ka por kaba biang, ha ka por jong ka jingsynshar jong ka hima Rom, bad ba yn kyntiew ïa u kum uta u bseiñ halor uta u dieng. Bad ban sah ïa u ha ka diengphna, ban bah ïa ka pop jong nga jong phi. Bad ka Baibl ka ong ba uei uei uba peit sha U Khrist, ne uei uei uba ngeit ha u, un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Phi lah ban pule kane ruh na u Ïoannis lynnong ba 3, dkhot 14, 15. Ka kren ka ïathuh ïa ngi ba kumba la u Moses u kyntiew ïa uta u bseiñ halor u dieng, ka dei ruh ban kyntiew kein ïa u Khun jong U Blei halor uta u dieng. Ba uei uei uba ngeit ha u, un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim kaba bymjukut. Nga kwah ban pule khyndiat ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Na u Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 14, 15, 16, ka ong kumne. Ka ong, kumba u Moses ruh u la kyntiew ïa uta u bseiñ ha ka ri khlaw, kumta ruh ka dei ba yn kyntiew ïa u Khun u briew, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u aiti noh la jong u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Naba U Blei um shym la phah ïa la u Khun sha ka pyrthei ba un pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ba un pynim ïa ka pyrthei da u. Uta uba ngeit ha u un ym pynrem, hynrei uta uba ngeit u la rem lypa, naba um shym la ngeit ha ka kyrteng u Khun U Blei ba la kha marwei. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ba ïa ka U Jisu yn kyntiew, kumba la kyntiew ïa uta u bseiñ ha ka ri khlaw, yn kyntiew ruh ïa u Jisu ha ka diengphna. Ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. U Jisu u wan shane sha ka pyrthei ym ban pynrem ïa ka pyrthei, namar ka pyrthei ka la don lypa ha ka pop. Ka pyrthei ka la dei lypa ha ka kti ka jong u Soitan. Bad ka pyrthei ka la dei lypa ka mraw lane ki mraw jong u Soitan. U Jisu haba u wan shane sha ka pyrthei um shym la wan ban pynrem noh ïa ki mraw, hynrei u la wan ban pyllait mraw ïa ka pyrthei na ka kti u Soitan. Bad dei hangta u wan ha ka 2000 snem mynshuwa ban shah halor ka diengphna bad ban pyllait ïa ki briew na kata ka jingshah khum, na kata ka jinglong mraw, na ka kti ka jong u Soitan bad na ka kti jong ka pop. Bad ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta, kata ka dei ka khubor kaba kmen. Ka khubor kaba kmen la kaba kmen tam, ba u Jisu u la wan ban pyllait mraw ïa nga bad ïa phi. Bad hangne ka janmiet ka long tang kane kawei pat. Hato ngi peit ne em sha u? Hato ngi ngeit ne em ha u? Hato ngi shaniah ne em ïa u? Hato ngi aiti lut ne em ha u? Bad u Jisu u la wan ban pyllait mraw ïa nga bad ïa phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Jisu u long ma u keiñ uta u Syiem ki syiem, u Trai ki trai. U dei ma u ba synshar. Bad ka Baibl ka ong ba u Jisu u dei ma u, u la long naduh kaba sdang u la long. Bad ka Baibl ka ïathuh ba u dei u ktien jong U Blei, ba une u ktien u la don naduh mynnyngkong, u la don bad U Blei, bad ma u hi u dei U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei, Ïoannis lynnong mynnyngkong, ka dkhot kaba nyngkong. Haba mynnyngkong u la don u ktien, uta u ktien u la don bad U Blei, uta u ktien u dei U Blei. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u Jisu u dei uta u ktien. Bad phi da pule ka shithi sha ki nong Kolosai lynnong mynnyngkong, dkhot 15. Uba long ka dur U Blei u bym lah ïohi, uba la kha nyngkong na ki jingthaw baroh. Naba ha u la thaw ïa kiei kiei baroh, ha ki bneng bad ha ka khyndew, kiei kiei kiba lah ban ïohi bad kita kiei kiei ki bym lah ban ïohi, ïa ki khet lane ki hima, lane ki jingsynshar lane ki bor, ïa kiei kiei baroh keiñ la thaw da u bad ïa u. Bad u la long mynshuwa kiei kiei baroh, bad ha u kiei kiei baroh ki ïaineh lang. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa kane. U dei ma u ha ka dur ka jong U Blei. Ma u hi u dei U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Uba la kha nyngkong na ki jingthaw baroh. Ka mut dei ma u uba la don naduh shuwa ban don ki jingthaw baroh. Ka ktien jong U Blei ka ong naba la thaw ïa kiei kiei baroh da u. Na kaei? Ha bneng, kita kiei kiei ba ha bneng, kiei kiei hapoh khyndew, kiei kiei kiba lah ban ïohi bad kiei kiei ki bym lah ban ïohi. Ïa ki khet lane ki hima, lane ki jingsynshar, lane ki bor, ïa kiei kiei baroh keiñ la thaw da u bad ïa u, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad u la long mynshuwa kiei kiei baroh, bad ha u kiei kiei baroh ki ïaineh lang. Ha u kiei kiei baroh ki ïaineh lang. Kane ka pyrthei ka ïaineh namar ba u dei u Jisu. Ka pyrthei, lada phi peit ki planet ïa kane ka cosmos ka jong ngi ka shu long beit ha suiñ. Ba ka ïaid beit thik, ka rotation ka jong ka, ka gravitation ki baroh ka long beit thik. Ka khlem ïatyngkhuh, ka khlem ïaklash, ka khlem ïaid kulmar shane shatai, ka neh beit thik. Balei ka neh? Ka Baibl ka ïathuh ba ka dei namar u Jisu Khrist. Bad u Jisu u dei ma u ba khraw bor, uba don bor. Bad ma u u ïeh noh ïa kata ka khet ka jong u. U ïeh noh ïa kata ka khet, ïa kata ka burom Blei ka jong u. U ïeh noh ïa kata ka jinglong Blei ka jong u. Um shym la ñiew ban ïalong marryngkat bad U Blei. Ka mut um shym la ñiew shuh ban long Blei ïa lade. U la ïeh noh ïa kata ka jinglong Blei ka jong u. U la ïeh noh ïa kata ka khet ka jong u ban wan sha kane ka khyndew, ban wan pyllait im ïa nga bad ïa phi. Ka rescue operation kaba khraw tam bad kaba kordor tam lane kaba shyrkhei tam, ka dei kaba U Trai u la leh na ka bynta jong nga bad jong phi. U ïeh ïa ka bneng ka jong u, u wan shane sha khyndew ban shim ïa ka jinglong doh. Bad ka Baibl ka ïathuh, Philippi ka lynnong ba 2, dkhot kaba 5 ter ter, ka ong: To phin ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha u Khrist Jisu, uba long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew eh ïa ka ban bat ban long marryngkat bad U Blei. Hynrei u la pynsuda ïa lade, u da shim ïa ka dur mraw haba u la jia long ha ka jingïasyriem ki briew. Te haba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïa lade haba u la jia long uba kohnguh wat haduh ka jingïap, hooid ka jingïap ka diengphna keiñ. Bad ka ktien jong U Blei ka ong hangne, naba kumta te U Blei u la kyntiew eh ïa u, ba u la ai ïa u ïa kata ka kyrteng halor ka kyrteng baroh, ba ha ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan dem khrup, ki jong kita kiba ha bneng, ki jong kita ha khyndew, bad ki jong kiba hapoh ka khyndew keiñ. Bad u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba U Jisu u long U Trai. Bad kata ka dei ka jingshisha ba U Jisu, U Blei, wan ban shim ïa ka dur briew, ban wan ban rescue, ban pyllait im ïa nga bad ïa phi na kata ka jinglong mraw jong ka pop, na kata ka jinglong mraw ha ka kti u Soitan, ha ka kti jong ka jingdum. bad u wan ban pyllait ïa nga bad ïa phi. U Syiem ki syiem u wan ban pyllait da kaba wan ban shim ïa ka jinglong briew kumba ngi ngi long briew, wan ban shim ïa ka jinglong briew, bad kumba ngi ngi long ki mraw ha u Soitan, wan ban shim ïa kata ka jinglong mraw, bad da kata ka jinglong mraw ka jong u ban pyllait noh ïa nga bad ïa phi kum ki briew kiba laitluid. Dei hangta ba u Jisu ha kawei ka por kaba un ïakren ruh bad kine ki Jiw, u ong, phin ithuh ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi. Kita ki ong, kumno ma ong ba ngi ngi long ha ka jingkhum, ngim ju shah long, ngim shym long mraw nongno, ngim ju shah teh mraw nongno. Kumno ma ong ba ngi long ki mraw? Ngi pule na ka por ka ktien ka jong U Blei, phin pule na Ïoannis ka lynnong kaba 8 ka dkhot ba 32, ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingkren hapdeng u Jisu bad kine ki Jiw ha kane ka por. Ngin ïa peit ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, u Jisu u ong kumno hangne. Ka dkhot 32 ka ong, ba phin ithuh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Ki la ïathuh ha u, ngi long u symbai u Abraham, te mynno mynno ruh ngim shym la shong mraw hano hano ruh. Te kumno ma ong ba yn pyllait noh ïa phi? U Jisu u la ïathuh ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, ba u briew baroh uba ïaleh ïa ka pop u long mraw jong ka pop. Mraw um ïaisah ha ka ïing baroh shirta te, hynrei u khun u ïaisah baroh shirta. Ka dkhot kaba 36 ka ong, namar kata lada u khun un pyllait noh ïa phi, phin long kiba la lait noh da shisha. U Jisu u ong, nga ïohi ïa phi. Hooid shisha phim dei kiba la shong mraw, ne phi long mraw hano hano, hynrei nga ïohi ba phi long mraw ha u Soitan. Phi ïateh ba u Soitan u pynmatlah ïa ki khmat, u Soitan u pynkyllut ïa ki shkor, bad u Soitan u dei u blei jong kane ka pyrthei, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad dei ma u ba pynmatlah noh ïa ki khmat jong kita ki bym ngeit, ba kin ym lah ban ngeit kein ïa ka jingshisha. U Jisu u ong, phin ithuh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Bad u Jisu u ong da lade lade, ba nga nga long, phin pule Ïoannis lynnong 14 dkhot ba 6 u ong, nga long ma nga kata ka lynti. Nga dei ma nga, nga long ma nga kata ka jingshisha. Bad nga long ma nga uta u jingim de. Bad nga kwah ban ong ïa phi, u Jisu u claim ïa lade kaba long exclusive, kaba ym don da kawei pat, tang ma u. U long ma u ka lynti, u long ma u kata ka jingshisha, u long ma u kata ka jingim kein. Ym don jingim pat nawei, ym don jingshisha shuh da kawei, ym don lynti shuh da kawei. Dei tang ma u uba lah ban pyllait ïa phi na kane ka jingteh jingkhum, na ka bor jong ka pop, na ka bor jong Soitan, na ka bor jong ka jingshah lehbeiñ. Ba nga kwah ban ong ïa phi, phi shah lehbeiñ namar phi long mraw jong Soitan. Ngam kwah ban pynrem ïa phi, kata ka dei ka jingshisha. Balei phi pang, balei phi sheptieng, balei phi khuslai ka jingim ka jong phi, balei ba phi don ïa kane ka jingshah banbeiñ, phi sngew phi don la ka jingtim. Phi tip ne em, ka don ka jingtim kaba wan hiar naduh ki kpa. Phi don kano kano ka jingpang, ki ong, oh, i mei i pa jong phi i don, oh, namar i don ka long hereditary. Nga kwah ban ong ïa phi, kita ki jingpang kiba hiar pateng ki dei ki jingtim kein kaba wan na ka pop. Ba nga kwah ban ong ïa phi, kine baroh ka pop. Ma nga ong kwah ban ong ïa phi, namar ba ngi long ki mraw, dei hangta ngi shah teh mraw kein ha ki jingpang, ngi shah teh mraw ha ki bor jong bymman, shah teh mraw ha ki bor jong Soitan. Pornography, kane ruh ka dei kaba shah teh mraw Soitan. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ba u Soitan u wanrah ïa ka brai jong ka khmat, u wanrah ïa ka brai jong ka doh, bad ka jingsarong thala jong ka jingim. Kane kam long na U Blei, ka dei na u Soitan. Ka mut dei ma u ba wanrah ïa kiei kiei baroh. Ka jingklim, ka jingawria, ka jingsarong jong ka jingim, kine kiei kiei baroh ka long na u Soitan, ka long na uta u, na kata ka bor jong ka jingdum kaba teh kaba khum ïa kane ka pyrthei. Lada phi kwah ban lait ha kane ka por, lada phi kwah ban lait noh na kane ka jingteh jingkhum, phi sheptieng palat, phim nang ïohthiah ïohnem. Phi sheptieng, phim tip ïa kaei phi sheptieng, phi sngewtieng beit. Phi dih da ki dawai, la dih da ki sleeping pills, hynrei haduh kane ka khyllipmat kaba mynta phi sngew kumba phi shah teh shah khum. Phi ong, ngan leh shuh kumno, nga la sngewthait ban im, bad don hapdeng jong phi ha kane ka por. Nga sngew phi ong kaba bha tam ïa nga ka long ba ngan pynkut noh ïa la ka jong ka jingim ka jong nga, namar nga la sohsat palat ïa kane ka jingim ka jong nga. Ngan pynkut noh ïa la ka jong ka jingim jong nga. Ngam don shuh da kawei ka lad. Kaba bha eh ïa nga ka long ba ngan pynïap noh ïa lade. Nga kwah ban ong ïa phi, sangeh. Sangeh, sangeh, u Jisu u don ha kane ka jaka. U Jisu u don ha kane ka jaka. Khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u. Namar ma u u long ka jingshisha. Bad haba u Khun u pyllait ïa phi, un pyllait da shisha. Phi pang, phi pang. U Jisu u ong, da ka jingjem snam jong nga la pynkhiah ïa phi. Ma u un pyllait ïa phi na ka jingpang. La phi shah teh shah khum ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Lehse don hapdeng jong phi, nga sngew ha kane ka por, nga sngew shisha ha kane ka por. Don hapdeng jong phi, phi kynmaw sah ïa ka pop kaba rim ka jong phi. Phi shah teh shah khum ha kane ka pop kaba rim. Phi kylli jingkylli, hato U Jisu u dang map ne em? Hato U Blei u dang map ne em ïa nga? Namar nga leh ïa ka pop kaba shyrkhei, kaba ijli tam, hato U Blei u map ne em ïa nga? Bad kane ka jingsngew ka jong phi, kane ka jingpynrem kaba don ha phi, ka pynsangeh ïa phi. Phim lah ban ïaid shakhmat ban shakri ïa U Blei. Phim lah ban ïaid shuh shuh shakhmat ban ïaroh ïa U Trai. Namar phi ong, ïoh ba U Blei um map shuh ïa nga. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ka don kaba kum kata ruh, lada u Soitan u la teh u la khum ïa phi ha kaba mynshuwa, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ha kane ka sngi, ha kane ka miet kaba mynta, U Trai un ai ka jingpyllait ïa phi. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ba haba U Khun u pyllait, un pyllait shisha ïa phi. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ngan pule kane ka por ruh, shithi ba nyngkong Korinth 7:22 ka ong, namar uta u briew ïa uba la khot ha U Trai, u long uba laitluid u jong U Trai. Uta u mraw uba la khot ha U Trai, u long uba laitluid jong U Trai. Shisha, nga kwah ban ong ïa phi ïa kane kawei, ba ka jingshisha ka long ba mynshuwa ngi long ki mraw ki jong u Soitan. Une u Soitan u dei uba leh beiñ, une u Soitan u dei uba pynshitom beiñ, uba hukum ïa ngi ban leh ïa kano kano ba sniew ba ngin ïap noh. Ba nga kwah ban ong ïa phi, u dei uba sniew na kiba sniew, uba leh beiñ na kiba leh beiñ. Bad hangne U Jisu u sngewsynei ïa ngi, u wan ban thied mraw noh ïa ngi na ka jinglong mraw na une u kynrad uba nyngkong. U kynrad uba nyngkong u dei u Soitan. U Jisu u wan, u siew la ka jong ka dor ha ka diengphna, u siew la ka jong ka jingim bad la ka snam ka jong u, u thied ïa nga bad ïa phi na ka kti u Soitan ban pyllait ïa ngi. Ba hadien ba u la pyllait na kata ka jinglong mraw, ha ka jingshisha ngi dei hi ki mraw, ka kyrdan jong ngi ka dang sah hi ki mraw. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar uta u mraw ïa uba la khot ha U Trai u long uba laitluid u jong U Trai. Kumjuh ruh uta uba laitluid ïa uba la khot u long kein u mraw jong U Khrist. Kynmaw ïa kane, ha ka jingshisha ngi ngi dei hi ki mraw. Mynshuwa ngi long mraw ha u Soitan, namar ba la thied noh da U Jisu, ngi dei ki mraw ki jong U Khrist. Mynshuwa ngi dei ki mraw kiba shah teh, shah khum, kiba shah leh beiñ, mynta ngi dei ki mraw kiba laitluid ha U Trai. Ngi kynmaw ba ka kyrdan jong ngi hi ki dei ki mraw, ngi dei ki mraw ki jong U Khrist, kiba laitluid ha U Khrist. Hynrei U Khrist, kaba sngewtynnat ka long ba u khlem khot pat ïa ngi kum ki mraw, u khlem pynlong pat ïa ngi kum ki mraw. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba la siewspah kein ïa phi da ka dor, te wat long phi kein ki mraw ki briew. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh, Galatia lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6 ka ong, te naba phi long ki khun U Blei, u phah ïa U Mynsiem U Khun jong u ha ki dohnud jong ngi, u da kang Abba ko Pa, ba kumta phim long shuh ki mraw, hynrei ki khun kein. Te lada u khun, u nongïoh pateng ruh da U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba mynshuwa ngi long ki mraw u Soitan, la thied noh ïa ngi na kata ka jinglong mraw, la pyllait mraw ïa ngi, la thied ïa ngi da une u kynrad uba thymmai, bad uta u dei U Jisu Khrist. Ngi dei ki mraw, tang U Jisu u khlem ong shuh ïa ngi ba ngi dei ki mraw kein. U ong ïa ngi ba kumta ngim long shuh ki mraw, hynrei ki khun jong u kein. Te lada u khun, ngi long sngewthuh ki nongïoh pateng ruh da U Blei. Ka mut ngi long ki nongïoh pateng. Lada ngi pule ruh ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 14, 15 ter ter haduh ka dkhot kaba 17. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar kat kiba la ïalam da U Mynsiem U Blei, kita kein ki long ki khun U Blei. Namar phim shym la pdiang ïa ka mynsiem ka jinglong mraw pat ïa ka ban sheptieng, hynrei phi la pdiang ïa U Mynsiem ka jingtyngkhun, ïa uba ngi ïam kyrpad, Abba ko Pa. Uta U Mynsiem hi kein u ïa pynlait shai ryngkat bad ka mynsiem jong ngi ba ngi long ki khun U Blei. Kumta lada ngi long ki khun U Blei, ngi long ki nongïoh pateng ruh, ki nongïoh pateng U Blei kein, bad ki nongïoh pateng lem bad U Khrist de. Lada shisha la shah shitom lem bad u, un ïoh pyndon burom ruh lem ïa ngi ruh bad u. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngim shym la pdiang shuh ïa U Mynsiem ka jingsheptieng. Namar balei? Ba ngi ngim dei shuh ki mraw jong uta uba pynsheptieng ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei um shym la ai ïa ngi U Mynsiem ka jingsheptieng. Lada phi dang sheptieng, ka wan na u mynsiem jong ka jingdum, na u mynsiem Soitan. Ba u Soitan hi u dei uba pynsheptieng. 2 Timothi ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 7 ka ong, U Blei um shym la ai ïa ngi U Mynsiem ka jingsheptieng, hynrei U Mynsiem jong ka bor, ka jingngeit bad ka jingleh ïalehkai. Bad lada ngi don ïa U Mynsiem na U Blei, ngim don shuh ka jingsheptieng, hynrei ngi don ïa ka bor, ngi don ruh ïa ka jingïeit, ngi don ruh ïa kata ka sound mind, lane kaba long adkar. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngi long adkar. Ym dei ba ngi long pathar, hynrei ngi long adkar. Ba dei tang ngi sngewthuh kano kaba dei ka jong U Blei bad kano kaba dei ka jong u bymman. Ngi ngim bieit shuh, ngim long shuh kiba leh kulmar ka jingim. Hynrei ngi da sngewthuh ba kum ki khun ngi long kein kita kiba kohnguh ïa uta u Kpa jong ngi, ïa uta uba la pyllait ïa ngi, ïa uta u Kynrad jong ngi uba la pyllait ïa ngi na ka jingïap, ba la pyllait ïa ngi kein sha ka jingim. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ïa kane ka janmiet kaba mynta, lada phim pat pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim, pdiang noh ïa u. Bad shisien ba phi la pdiang ïa u, phi la lait na ka jinglong mraw. Lada phi la pdiang ïa u Trai, ka mut phi la pdiang ïa ka jingim kaba thymmai. Bad lada phi pdiang ïa u Jisu Khrist, phi la lait na kane, na ka pop. Bad lada phi lait na ka pop, ka jingim ka jong phi ka ïasnoh lang bad uta u jingim. Bad kumta kein phin ym ïap shuh lano lano ruh. Ka wan biang ka connection sha uta uba long ka jingim, uba long u Jisu Khrist. Bad dei hangta kein ma phi phin ym ïap shuh. U Jisu u ong, nga long ka jingmihpat bad ka jingim de. Ka mut lada phi phi la ïap ruh na kane ka pyrthei, phin sa mihpat, namar ba ka jingim ka jong phi ka long connected bad uta u jingim uba long u Jisu Khrist kein. Bad ha kane ka miet nga kwah ban ong ïa phi, wat ju duh jingkyrmen ïa ka jingim jong phi. Don na pdeng jong phi phi ong, nga ba pop shi nga ba pop, nga ba pop shi nga ba pop. Phi la pdiang ïa u Jisu, hynrei phi sngew ïa lade ba phi dei u nongpop. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, lada phi pule ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 6 dkhot 16 ong, kaba ngi hap ban sngewthuh shai, namar ba bun ki briew ki shah shukor, ki shukor da lade lade, namar ba kim tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, shithi sha ki nong Rom lynnong ba 6 dkhot 16 ter ter ka ong, phim ju tip ba ha uta uba phi aiti noh ïa lade kum ki mraw ïa kaban kohnguh, phi long mraw kein ha uta uba phi phi kohnguh. Ïa la ka jong ka pop sha ka jingïap, lane ka jong ka jingkohnguh sha ka hok. Hynrei to long phi ki jingnguh ha U Blei ba phi la ju long ki mraw jong ka pop. Hynrei mynta ba phi long kiba la kohnguh naduh ka dohnud ïa kata ka dur ka jinghikai ha kaba la aiti ha phi, te ba la pyllait noh ïa phi na ka pop, ba la pynlong shakri ïa phi ïa ka hok. Bun ki briew ki ong, nga dei ba pop, nga dei ba pop, nga dei ba pop. Phi tip ne em, phi la, lada phi ong nga ba pop, ka mut phi aiti ïa lade kum ki mraw ïa kaban kohnguh. Phi dei u mraw jong ka pop. Wat ju ong shuh nga dei ba pop, ba pop. Lada phi sngewthuh ba phi dei ba pop, kylla kaba mut noh kein ha U Trai. Kylla kaba mut noh, Trai Jisu, na kane ka miet ngan bud ïa me. Na kane ka miet Trai, jia katba jia, long katba long, Trai ngan ïeh noh ïa kane ka pyrthei baroh. Ai bor ïa nga Trai, ngan ym lah da lade. Namar me ong ïa ka ktien ka jong me. U Jisu u ong kumne, u ong khlem ma nga phim lah lei. Te mut lada ym don U Trai ha ka jingim ka jong phi, phin ym lah. Pan bor na U Trai na ka miet, ong Trai Jisu ngan bud ïa me. Ym da ka buit jong nga, ym da ka bor jong nga, hynrei da U Mynsiem Bakhuid jong me. Un ai bor ïa nga ba nga lah kein ban lait noh na ka pop. Ba ka ktien jong U Blei ka ong wat ju aiti shuh ïa lade ïa kaban kohnguh ba phi long ki mraw jong ka pop. Namar lada phi dei ki mraw jong ka pop, lada phi la kohnguh ha ka pop, ka pop ka jong phi ka dei ka jingïap kein. Namar ka ktien ka jong U Blei, shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 6 dkhot 23 ka ong ba ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Ka dei ka jingïap. Ba nga kwah ban ong ïa phi, lada ngi dang don ha ka pop, ngi hap ban aiti ïa la jong ka jingim kum ka jingkñia. Namar ngi hap siew da la ka dor bad da la ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi. Ba ngi hap ban shah ïap sha bymjukut. Bad dei hangta U Jisu u wan ban pyllait ïa nga bad ïa phi. Dei hangta naduh kane ka miet ka mynta, lada phi la pdiang ïa U Jisu, wat ju ong shuh ba nga dei u nongpop. Wan ha khmat jong U Trai ban shu ainguh ïa U Trai. Trai, nga mynshuwa nga dei u nongpop uba khraw. Hynrei Trai, namar ka jingshah ïap ka jong me halor ka diengphna, Trai, kumba ki khun Israel ki la peit sha uta u bseiñ rnong, nga ruh nga peit sha me ko Trai. Bad haba nga peit, haba nga pdiang ïa me ko Trai, me la pynim ïa nga na kata ka jingïap, na kata ka bih jong ka pop. Me la pyllait im ïa nga. Kumba me la pyllait im ïa ki khun Israel haba ki la shah puh ha kata ki sending, ha kata ka ri khlaw, me la pyllait ïa nga ruh Trai na ka pop, me la pyllait ïa nga ban pynim ïa nga ko Trai. Ong noh kumta, namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, kohnguh kein ha ka hok ka jong U Trai, phin ïoh im, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei to long ka jingnguh ïa U Blei ba phi la ju long ki mraw mynshuwa jong ka pop, hynrei phi la jia long mynta kiba kohnguh naduh ka dohnud ïa kata ka dur jinghikai kaba la aiti noh ha phi. Ha kane ka miet nga ai ha phi kane ka jinghikai. Nga ai ha phi kane ka jinghikai. Ba lada phi la kohnguh ïa kane ka jinghikai, ka ktien jong U Blei ka ong, ba hynrei ba phi long kita kiba la kohnguh, phi jia long kita kiba kohnguh naduh ka dohnud ïa kata ka dur ka jinghikai kaba la aiti noh ha phi. Te la pyllait noh ïa phi na ka pop, ba la pynlong ïa phi ki shakri jong ka hok. Lada phi la kohnguh ïa kane ka jinghikai ha kane ka miet kaba mynta, lada phi la sngap bha ïa kane ka jinghikai ha kane ka miet kaba mynta, lada phi la sngap bha ïa kane ka jinghikai kaba wan na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, phi la ïoh mad ïa ka jingpyllait. Namar phi la kohnguh ïa ka hok ka jong U Blei, kumta un pynim ïa phi. Ba nga sngewtynnat ka ktien jong U Blei ka ong, nga kren kein kum kita ka rukom jong ki briew namar ka jingtlot jong ka doh jong phi. Namar kat kumba phi la aiti noh shisien ïa ki dkhot met jong phi kum ki shakri ïa kaba jakhlia bad ïa ka jingbymman sha kaban nang bymman, Kumta te mynta to aiti noh ïa kita ki dkhot met jong phi kum ki shakri ïa ka hok bad sha ka jingpynkhuid. Mynshuwa ba phi long ki mraw jong ka pop, phi aiti sha kata ka jingbymman bad kata kaba kham nang bymman. Hynrei mynta namar ba phi la pdiang ïa U Trai, aiti noh ïa ki dkhot met ki jong phi, ïa ka jingim ka jong phi sha ka jingshakri ïa ka hok bad sha ka jingpynkhuid. Ka dkhot ba 20 ka ong, namar mynba phi long ki mraw jong ka pop, phi la long kein kiba laitluid shaphang ka hok. Namar mynshuwa ngi dei ki mraw jong ka pop, hynrei U Jisu u long ka jingshisha, u pyllait luid ïa ngi. Bad u Khun u pyllait shisha ïa ngi, bad ngim long shuh ki mraw jong ka pop, ngi long kein kiba laitluid ki jong U Trai. Bad phi long kiba laitluid shaphang ka hok. Te u soh aïu phi ïoh kheit namar kata? Kata kiei kiei ruh ba phi la ïohsngew lehraiñ mynta, phin sngew lehraiñ aïu? Lada phi la ïoh ïa ka jingpynim ka jong U Trai, wat sngew lehraiñ ban ïathuh ïa kata. Wat sngew lehraiñ ruh ban im laitluid. Namar ha u don U Mynsiem jong U Blei, ong ka ktien jong U Blei, hangta ka don ka jinglaitluid. Ai ba phin long laitluid. Ba nga ngeit shisien ba phi ïoh pdiang ïa U Trai, ka jingim jong phi ka da kylla. Ym dei tang ba kylla tang ba shapoh, wat ka dur jong phi, la phi thang ïong na kane ka miet. La phi thang ïong, phi la raikhoh, phi la sti, phi la sngew sdot haduh katta katta. La phi ïoh ïa ka jingpyllaitluid ka jong U Trai, phin wan biang sha ka dur kaba itynnad. Kumba U Blei u la thang ïa phi ha ka dur ka jingsyriem ka jong u, kumta phin wan dur biang. Kane ka dur kaba thang ïong jong phi kan phuh kan phieng biang, kan da saw kyrang, kan da itynnad, bad kan da phuh da ka burom ka jong U Blei. La phi long ba raikhoh, namar phim nang bam, phim nang dih, phim nang thiah, phim nang dem. Namar kane ka bor jong ka jingsheptieng ka wan ban teh ban khum ïa phi. La phi ïoh ïa ka jingpyllait, nga kwah ban ong ïa phi, phi long ki briew kiba laitluid. Bad haba phi long ki briew kiba laitluid, phin long kiba laitluid jong U Trai ban phla pat ïa kata ka gospel, phin phla ïa kata ka khubor jong kata ka jingkmen. Nga kwah ban ong ïa phi, nga ïathuh katne ïa phi, kane ka miet ruh ka long namar U Jisu ruh u la pyllait ïa nga mynshuwa. U la pyllait ïa nga, bad u dang pyllait ïa nga haduh mynta, bad nga ainguh ïa U Trai. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, namar u la pyllait ïa nga, namar u la pynim ïa nga, namar u la leh bha ïa nga, kwah ban ïathuh lang ïa kane kajuh ka khubor. Ba kumba u Soitan u teh ïa nga mynshuwa, u la pyllait ïa nga U Jisu, bad u pyllait ïa phi ruh ha kane ka miet kaba mynta. Un thaw thymmai ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong kumta, lada uwei uwei u don ha U Khrist, u long jingthaw thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh ha khmih, ki la jia long kiba thymmai. Kiei kiei kiba rim mynshuwa, ki jinglong mraw ki jong phi, ki jinglong bieit ki jong phi, ki jingshah teh, ki jingshah khum, ki bor, ki jingdum baroh, baroh ka la leit, ka pop ka la leit noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Kiei kiei kiba rim ki la leit noh ha khmih, phin jia long kiba thymmai. Ka ktien jong U Blei ka ong shisha kumne: Hynrei mynta ba la pyllait noh ïa phi na ka pop, bad la pynlong ïa phi ki shakri ha U Blei, to phin ïoh kheit ïa u soh sha ka jingpynkhuid, bad kaba kut kan long kein ka jingim bymjukut kein. U Trai u ong ïa kane ka ktien, u ong kumne, ba mynta ba la pyllait noh ïa phi na ka pop, ka mut phi la lait na ka pop. Phim dei shuh ki mraw jong u Soitan, phim dei shuh ki mraw jong ka pop. Lada ka pop ka command ïa phi ban leh ïa ka pop, bet thong ïa ka pop, namar mynta phim dei shuh u mraw, phi dei uba laitluid jong U Khrist. Phi don ïa ka bor ban hukum ïa ka pop ban kynriah na phi. Phi don ïa ka bor ban hukum wat ïa u Soitan, ki bor jingdum ban kynriah na phi. Bad shisien ba phi kynriah, namar phim dei shuh u mraw te. Phi dei kein u khun jong U Blei. Bad kumta u Soitan u hap ban kynriah, namar ba phim dei shuh u mraw jong u. Phi la ïoh ïa ka bor kaba thymmai, phi la ïoh ïa ka jingpyllait kaba thymmai, namar U Jisu Khrist u la ai phi kata ka jinglaitluid. Bad U Trai u khot ïa phi, u pynlong ïa phi ki shakri ki jong u. Un pynlong ïa phi ki shakri ki jong u, ba phin ïoh kheit ruh ïa kita ki soh, ka mut na phi kin mih kein kita ki soh ki jong U Mynsiem Bakhuid. Bad kita kein kaba kut jong phi kan long kein ka jingim kaba bymjukut kein. To ai naduh kane ka miet kaba mynta, ba phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba nga ngeit U Jisu, haba phi pdiang ïa ka ktien ka jong u, phin ïoh mad shisha ïa ka jingpyllait. Don ki briew ki bym dei ki jong U Blei. U Jisu u ong kita ki bym dei na U Blei kim sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u ong U Blei, kam pher U Blei u phi ngeit, lada phim sngap ïa ka ktien ha kane ka miet, ka mut phim ngeit Blei, phi dei u atheist. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne, U Jisu u ong kane, lynnong kaba 8, ka dkhot ba 47: Jar uba long na U Blei u shahshkor ïa ka ktien jong U Blei, namar kata kein phi phim ïa shahshkor, namar phim long na U Blei. U Jisu u ong, kita kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei ki dei na U Blei, hynrei kita ki bym shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei kim dei na U Blei. Ka mut kim dei kiba ngeit Blei, kim dei ki jong U Blei, kaba mut hi ki dei ki mraw jong u Soitan, da shu kren noh da kawei ka liang. Ki dei ki mraw jong u Soitan, ki khun ki jong u, ki mraw ki jong u. Phi phim dei ki mraw ki jong u Soitan. Phim dei ki khun ki jong u. Ba nga kwah ban ong ïa phi, phi dei ki khun ki jong U Trai. Phi dei ki shakri ki jong U Trai. Sngap ïa kane ka ktien. Lada nga ngeit ba U Trai un leh ïa ka kam ba ha kane ka miet kaba mynta. Kumba U Trai u la thaw thymmai ka jingim ka jong nga, un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi ruh. Ngin ïa duwai kane ka miet kaba mynta. Phi don ki jingeh, ki jingïaleh, phi sngew ba u ksuid u shong ha khlieh jong phi, u leh donbor, naduh kane ka miet phi pdiang ïa U Trai, phi ïoh jingïaleh, u ksuid hap phet na phi. Nga kwah ban ong ïa phi, don uwei u shakri jong U Blei u ong ïa kane ka ktien. U ong ba, don shisien, don tang uwei ka briew ka wan, oh, u shakri jong U Blei, pynduwai ïa nga, nga sngew u U ksuid u shong ha ka khlieh jong nga. U ksuid te u leh donbor u shong ha ka khlieh jong nga. Te u shakri jong U Blei u ong, ha kata ka por nga duwai, ong Trai ngan jubab kumno. U Trai u ong, u ai u ïa kata ka jubab, u ong, kong, phi dei ka stop kaba lip. Phi dei ka stop kaba lip, ta ka daw ki skaiñ ki wan ban shong ha khlieh jong phi. Lada phi la pynmeh ïa kane ka stop ka jong phi, ki skaiñ kin ym nud ban shong ha ka khlieh ka jong phi. Ka dei kata ka jingshisha, lada phi don ïa ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kane ka khlieh jong phi ka meh da ka ding ka jong U Blei. U ksuid um lah ban shong ha ka khlieh jong phi, ïoh ba u khluit, ïoh ba u jynjar, ïoh ba u shitom ïa lade hi. Te ta ka daw long ki briew kiba dap da U Mynsiem Bakhuid, ba ka jingim ka jong phi ka dei ban long kein kiba dap da U Mynsiem Bakhuid. Ba ka jingim ka jong phi ka dei ban meh da ka ding ka jong U Blei. Ba u ksuid um lah ban shong ha ka khlieh jong phi, ne um lah ban wan hajan jong phi, ïoh ba u khluit ïa lade. Ba nga kwah ban ong ïa phi, ba U Trai u ïeit ïa phi, phi ïoh ïa U Trai, phi ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, phi ïoh ïa ka jinglaitluid kaba shisha. Ba lada phi ïoh ïa ka jinglaitluid, phin leit ïa ai lang ïa ka jinglaitluid sha kita kiba shah teh shah khum. Ba phin ai lang ïa ka jingkyrmen ïa kita kiba duh jingkyrmen, ba phin long jingkyrkhu. Namar phi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, phin long ka jingkyrkhu. To U Blei u kyrkhu ïa phi ha kane ka miet mynta. Nga kwah ban duwai, lada phim pat pdiang ïa U Jisu, pdiang noh. U Trai u ong kumne, hynrei kat kita kiba la pdiang ïa u, ha kito u la ai ka bor ban long ki khun ki jong U Blei. Ha kita kiba la kha, ym na ka doh na ka snam, ne ym na ka mon ka jong u briew, hynrei kiba la kha na U Blei. Pdiang ïa U Jisu kane ka miet. Peit sha kata ka ding, khnang U Trai Jisu, nga donkam ïa me ha ka jingim jong nga. Lynñiar, nga kwah ban ong ïa phi, ïam ha khmat jong U Blei. Bad haba phi ïam, Jeremiah 33 ka dkhot kaba 3, ong, to khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong nga, te phin im. Bad nga kwah ban ong ïa phi, phin im da shisha kein. U Blei u pyni ïa kiei kiei kiba khraw kaba phi phim tip, ïa kiei kiei kiba maïa na ka jingim ka jong phi, phin mad kein naduh kane ka miet kaba mynta. Nga pule ïa ka shithi ki nong Rom, ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 13, ka ong, te uta uba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u, un lait im kein. Khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, te phin lait im. Ngin ïa duwai kane ka miet kaba mynta, ngin ïa duwai. Trai, kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh bakhraw ïa me. Trai, ba ai ïa ka khubor, A Blei, ba ka khubor ka long me, me dei ma me ka jingshisha, me dei ma me ka lynti bad ka jingim, me dei ma me ko Trai ka jingshisha, A Blei, ba ka jingshisha ka jong me, ma me ko Trai men pyllait ïa ki briew na ka jingshah teh shah khum, na ka bor jong Soitan, na ka bor ka pop, na ka bor jong ka jingdum baroh. Trai, kane ka miet, oh haleluia, ha ka kyrteng ka jong me Jisu, nga da shop noh ha ka kyrteng u Jisu ïa ki bor ka teh ka khum, na ka pornography, na ka dingdikïa, na ka jingleh awria, na ka jingthok, ka jingshukor, kano kano ka bor ko Trai ka jingshakti, ka bor ko Trai ka jingsngewsih, kano kano ka bor kaba banbeiñ, kano kano ka bor ko Trai ka lehbeiñ ha ka jingim jong ki khun, ha ka kyrteng ka jong Jisu nga hukum ba kan kynriah noh baroh ki jingpang, jingshitom, jingkrew kaba pat la slem. Ki don ki jingpang kiba, ki jingpang ki ju wan man la u snem, ki ju wan khie snem. Ha ka kyrteng ka jong Jisu nga hukum ki jingpang khie snem baroh kin sangeh noh ha ka kyrteng ka jong Jisu. Nga kren ïa ka jingpynkhiah, nga kren ïa ka jingpyllait luid ha ka kyrteng ka jong Jisu. Ba kine ki khun ki jong me ko Trai ki pdiang ïa me ha kane ka miet, ki pdiang ïa ka jinglaitluid, ki pdiang ïa ka jingim ko Trai. Ba nga ngeit ban leh ïa ki kambah naduh kane ka sngi kaba mynta ha ka kyrteng ka jong Jisu nga duwai. Amen bad amen. Amen.